Kaboram bat kajiro nga ay show blay hagani kapor bat kakubor ya kaba on pusan hagani kapor kalong pidon spa habeneng ya kani lakren da Jesu Christ Jesu ukren syapang kajingken show pisa Jesu ukren syapang kajing pli account habeneng kabentang kabaneng kong uong ye kini wat kan show ye ka pisa jong pi la ne ka spa jong pi haga kandau haga babam ki kenyang bagi sarang baca ka bagi nong tu ki penpei ki turu ngi im ha ka pertainmenta ka bawat ka sorkar na du central kamta maga region ngi kila penbor baway pa way nong song sinong uday bandon ka bank account hakabang na mahar ka jingkwa jong ka sorkar kalong babaro ka jing tray job card kan one direct syaki ka jing your scheme kan one direct syaki organization syaki school syaki riushimet katulop kan one direct siya account jo way po way nong tray sarkar na company but what kinong di jing di hayaw barit ka business bar bakraw ka business udon ki GPay account bala ban pendon kam ban send ye ka pisa siya account jong ki ya ka di ka tit kajing tray jing kita bagata kala jia haway pa way om don shu wayru no nong song snong ubam pat snutu balay nga don kam ban pli account habang namar kajing tray kam kalong ban long bay direct siyaw to badon account baro ka baw yo baro ka baw diu tiit baro ka baw pelot kan don kajing late bay siya account jo kalong kay kaba sngautana ya kani ka ktin jo blay la krendo Jesu arjes na menswa hagaba ki briu kimpat snautu ya ka jing kordor jong ka jing pli account habang ki briu kimpat snautu hagatu go por bun ki nong rep ki nong tray ki nong sumat sbay pisak siya rupa kikan show kendiap haki klong haki tendong kilaban tep apo tepay kilaban bu haki jaka kibari kaba kiale kumnoban buri ya kata kaba kidan henry les ngutu bau nong tu uwat bat uturu ladaulap don ruwa bagi labu slem kasarang no kapisa kotru kalaban kalarong pisa naru kalaban sniudur warga ksir gerupa ladapi bu aga jaka kabam dayhok ban bu kalaban bam sarang hangning iyo ujisu kren wang ladapi kan syawi gespa yaladi haga kendau haga babam ki kenyang bagi sarang bat sebagi nong tu ki penpei ki turu kata ke sepak bagi kan show kadon ka possibility la ni kajing la ban syatu ban syabam kenyang bam sarang bat bandu hagi ni gisngi wat habangi pli ke bank account habangi deposit pisa don ru ki bersatu na bang don ru ki baduno i daga pisa namar balai bala syatu bala syukot no i ka account joki bat kalalong ka jingek bakra hang ni istang ban sngutu i kay bau Jesu kren bake ka ba ka kendau lada pi tray pi lay ka don be ka bainong banwan shapi
Lada pikan show kan wan. Syapi, saya daga bank account jopi. Saya kata ka tendong, lene ka jingbu pisah. Kaba pihak ban penlang ban bu. Ksiar ne rupa ne pisah tengka baro. Henry ka don ka jingma bau nong tu la ban tu. Ki kenyang la ban bam, ke sarang la ban bam. But unong syukur la ban syukur. But wat ki bala bantu wat naga bangru ki la bantu. Wat na ying na sem. Lese pluk ke ying ke sem ke inglut borok pisah tengka. Lene don rubuan bantu. Klong ya ke senduk. Dan pat ye ki pli ye ke ying. Pun ba ki briu ki bersatu pisah. Namar bau nong tu utu. Teka jingi kut ni hang ni kalong. Bau Jisu umpan slur. Ya ki briu bakin tray. Tangi kata kekam bakin yok nong. Lani kin yok jing sengain. Lani kin yok pisah. Tang haga nega pertai. Tang namar kata ke jing tray jing kata. Umdai bau Jisu persyak bapin kan show pisah. Umdai bau persyak ya pi ban bu bang. Umdai bau persyak ya pi ban bu bahai pisah yang asam. Kam don jing persyak ai. Pilaban le kata. Henry lada pile i kata pat kadai tang ke bai nong hang ni kendau. Kekut no tang hang ni bayo ulut yang ni. Bayo tulap habas sedang upnai lajan kut upnai kapisa tulap lak ban lut noru. Lak ban don balance katu kan ni. Damar balai yok pelut. Kamtam habajia gepang ke sitam. Bat aba syatu au nong tu. Hagi rukam per. Day halor jong kane bau Jisu pli ya ke wepat ke lenti. Bapin kan show ya ke spa jong pi. Kaba kamba ban ya ke bapi kan show habang ne ying ne hagade ke pertai. Ba kata ke day ke jing kan show jong pi de ke spa. Haladi bapin kan show habeneng. Haba kata ke spa jompi ke don na beneng. Haga bakambam lemne ke kenyang lemne ke sarang. Baca ke bagi nong tu kim penpei lemne kim turu. Jisu push unyat uplilat plilenti. Babaro ki briu haga pertai. Ki day ban ngai ye ke jing penem. Ki day ban tray ye ke kam chong ke jing penem. Ki day ban tray nakabenta ka beneng kamtam widai bagi jing penem kanang bagata ka bainong jongki kanne bom jukot ke jing kali kalong kumnungin kan show pisah beneng way pa way briu day ban ngai yo Jesus Christ kumnong penem daw la ngai yo Jesus la yo jing penem pedang yo mensim bakut yo ikabor unlong saki jo Jesus Christ unong yalap jong Jisu laban long marway arngot sibon haganuno guru kom kaba ngilet ban yalap yaw Jisu syakiway pat ngiyatu yakibriu yaslok yakibriu bar kitu kibriu baki pedang yaw Jisu kumunong penem kiyo yakajing imbam jukot bat mapi kum kita kinong yaslok iki lani kinong kedau lenti yaki. Pidon ka jingkan show beneng. Kamot ya ketu ka kerteng jo tu briu bla pedang yo Jesus Christ. La tho ha ke kitab ka jingem jo khon lang berat. Bar kata ka kerteng utau briu ne kata ka briu ka bla pedang yo Jesus lengba ka jing yalap jo pi. Lengba ka jing ikai jo pi. Kalong kum kata ka account bala kredit no. Lade kum kata ka spa ba jong ke beneng bala kredit no syak account jopi. Bat kata ka mensim bakodor kan ne hau Jisu kin lek sya beneng. Bat kata ka mensim ka bala pedang yo Jesus Christ lengba ka jinglap jopi. Kala day ka spa jopi. Bat away mensim le kredit hak account jopi. Lai sau san. Bat kata ka spa ba ka babam jukot. Nama dega daw ki kenyang ki sarang ki mla ban bam. Briu bla yo i ki jing penim. Bla kalaba mut. Walau la yap ka
met jo kan lei siya domet rei do kan sim jo kan lei siya beneng om shom le tep ye kan sim halum jing tep pila ban thang pila ban tep pila ban siat pila ban peniap ula ban syabret syuduriau ni ula ban syakra siya plane ni ula ban yap kan nunu rukam rei la do deu bla priang yo Jesus Christ ye kan sim jo kam shom yap setia hang tu kan sim jo kan lei siya beneng kado ju kala ban yap kala ban put kala ban duno rei tu kan sim kan imbom ju ko da beneng bagata ga men sim ka ba la shem yo try leng ba jong pi ka dei ka spa ba jong pi ha beneng te kumta u ongang ni na baha ka ba long ka spa jong pi hang taru kan long ka do anu jong pi kabot la dak ta ki men sim bo kodor ki ba pila ayo jisu aki ka dei ka spa ba ka do anu jong pi kan long hangta ba pin tray web briu betray la kam business ne kam bela ne ka nunu ka kam bo tray ka do nu jong ka dan hang tu u plan perkat du tiak du dem tray shitam bara ka ju ka por habangi tray ru ka kam jo blai ngi job i mesim ko dor ka do nu jong ngi ka long hagatu ka kam bara ba don ka ta ka mesim hang tar ka do nu jong pi ka don lang bat hadu ba pin de yo ya ka bainong no blai pin sayo i daga spa ba jong pi hag bagi men sembo ko do leng ba jong pi kin don hapeneng baga ta ga daga spa ba ka ba pi kan show te kumta pila bandai uno briu hag kamba pi tray profession jo pi ba per re wat nom kut no tang hangta ai ba pin sngutu ba pin tray hag pertai tang ban im Henry pi ban im na ka benta ka beneng nam tau blai nam ta ka jingem babam chukon pila ban tray ka nunu ka kam ka pertai na ka benta ba pin im jakpo Henry to tray ru ka kam jo blai ba pin yo ka jingkan show ha beneng ya solok hikai duai ya lap pen im ka mesim ba kodor ba kita ka mesim kin long ka spa ba na ka benta ka account jo pi ha beneng but what nom sko sorong tang ba ka account jo pi ka balance ka bun habang la de pila kan show she way pat ni pi don ki jaka puta ni pi don ki tier gitar ki bada ki spa klur la de ki million ni de ki billion ru what sko sorong kini kin umno pi don ki bun ki jaka kendo ka pertai kan kum ka peting pi kan show kan bam ka kinyang ka sarang Henry tos ngokumen baya ka spa jong pila penlang ha beneng dagata ka jing pen im jo pi gemen sim ba kodor daga jilap jo pi of Jesus Christ pila ban long beduk ha pertai Henry ka jing tray jong pi pilong barus pa tam ha beneng bana ma daga daw pin sayo ban kai unu so anda pila let nang ni we ka ski ba pi tray nam ta ka kamu blai job men sim ba kodor kata ka account jo pi ba pi deposit siya ka kata ka spa jo pi ba pi deposit siya beneng bat kata kan long ye pi try ba ing aduay ni ka por ay ba baro ki priu kin sngutu ba ka jing tray ka kam jo me ka kam kodor ba ni ka kam ha ka pertai ba ka bainong ba ki yo ka kam kodor beneng ba niya pertai but na lord ka kam ba ki day ban tray ka ni ka pertai ay kin sngutu ba ka kam blay day ba jronge Bakin mi siya kaman, ban job iman si mo kodor. Namaga ka spa ba habaneng. Baga kanyang ba sarang kinom lasyo ban bam. Bat habadon di iman si mo kodor, ka spa jong ki. Hang tar ko da nu jong ki kan don bom jukon. Kerku, hagar tenga da ujisu. Amen.